hadirin. Boleh sebut saudara. Dia jadi kecilan. Yang botong kreator sutil bedom pelapsi. Tidak betul wajah kontak keren hei. Kreator sebut nang hera. Bukong air sedikit tapi yang pelat. Dan kemarin kadang-kadang masuk kena siap paruh koi. Kemarin Badan burung fashisin kemana baik. Layang ini kemet kebakot kebakia, panggilan kat ni krui. Bahkan ni kapeni ya kamen sim jogi kon ki hajar jangi baban tidur lingdo bari bapai bapisania bapipet bet ki kmat ki jongpi sha bapai bat kongret bangin wanra ya karoi kapar ya kapha kamet ka constituency ka jongi. Sobangan jam syakmat kendian ngan sia thu badan baong ba I kongret hana I le ya kani ka MDC namar ba I mahe I klemle shu kata kelang babakla nrei lapan bena ya ka tiket jong I kongret bat ni setiap pada bei mahe I dan hapreng kamet ka bakot ka bamkia I kongret iyo syai ka tiket bat jing sisangi rungi abhi lanu I mahe in penbenai ka tiket ka jong I bat ni syo I pada ki kubor ba I mahe I dan hapreng ka met ka bamkia ha ka jing no karata de nakaliang jong I kongret bat nakaliang jong bapai bat nakaliang jong I bara bat pi bara ngin ya kitbak kedriang UMDC jongi imahe inyo ya kamet kabakot kabakia ngai kublei syong kenor kumjori badai saudar jong kasnong tenroj ya kador bar snong tenroj di pelapdiang ya kane ka meeting ka bangin penlong mentaka sengi hang ni tengai kublei ya baro kirang ba ki nong kitkam jong ka NPP blok mo konro ki bla treshitom met pat mensim lemet layang kilahir man kasni ban be iki kam ki jam iki jingdan kam iki ban personal tho pai ba namanta kane ka party ka jongi kublei shibon ya pibara kirang ba ngam shim yo ka por ban jer ka teng iwe ban nga ai kublei yo MLA jongi ru ubakersyan badan hasenda jaga kongret ban ya lam lenti kumno bangin ya jam syakman tengai kublei ya pibara kilong keme kilong pa kirang ba ki khun samla bar ki heb ki baren bar ngai kublai ki volunteer ki ba shim ya kane ka jingkit kle ban penbiang ya ka yat ka yang ya ki kali ya ka bam ka di bar hakare ka por pilayor ya ka bam ban penjat tangan bat menta tes ngabru ya ki jingbam ban ai kongret na menta ka jingmut ka jing perkhat ka jongpi lang haka arpu wei tereng mi ringkat dak viringkat daka jingduai daka mensim bas ngaurid daka jing deblem da puson bah ka arpuway tarek ngin ya mi pai pa ngin ya shan ha ka dur jongka ngin ya shan ha ka dur jongka ngin nom klet kan ma bahang tu pinyo I hakli do idon I kongret tang iwei I long kemi ibadan hang tu bat shun be ya ka syap ka jongpi ha ka dur jong ka kot ha ka kerteng jong I kongren nginom klet ya ki ai be I bapai ilale ya ka constituency ka jongi katne ka roi ka par ka bha ka miat bat nakaliang I kongren ru I an palat
ban buat ya kini ki din jet jong ibapai kenang bangin wanra ya ka pha ka miat ha ka constituency ka jongi but ha ka arpu sau tarik kum ba ka constituency mo kun ro kala kmi lenti ban kha di khun kan thei baro shikatta phi yo kun shrang man dei mo kun ro constituency but menta ka mo kun ro constituency ha ka arpu sau tarik unius nem 8,000 arpusan kan kha dei khun kan thei baro phi akwa khun kan thei mo kun ro constituency arpu sau tarik ngin kha ba ini khun kan thei in long kme riu kan thei ban bat ya kariti ka dustur ban bat scam ban long try ka khandau ka siap ban penjanai ya ka khnet ban riu kenang ban scam ka ikhtiar jong ki dor pasnang bat ban ne ban sa ka jat ka khong jongi ki long kme habad ne ka jat jongi ki long kme dan sashisin haka arpu wai tarik ngin ya shan yak ka shap haka dur jongka ngin ya shan yak ka shap haka dur jongka